ko kilong pa ngadon ban ong pi ha kan ka por ka bakenta wat le be ni ka lok ka jong pi wat nyo be ni ka lok ka jong pi wat isi ye ka lok ka jong pi wat le be ye ki khon jong pi wat e kun swet ye ki khon jong pi wat nyo be ye ki khon jong pi to i yak la ka jong ka lok bat to syarai to sumar ye ki khon ki jong pi syarai ye ka ying ka sam ka jong pi ko kilong kami ngadon ban ong pi ha ka ni ka por ka bakenta ka kamram jong pi kum kalong kami burom yu lok ken kor yu lok nyau kor yu lok to i ya la ka jong u lok kane ka khubor ha kane ka por ka mga wanrua ban sam ha pedeng jong pi kilong pa ha pedeng jong pi kilong kami te shua bangan poi ha kane ka khubor ngaya wer pi kilong pa bat ngaya wer pi kilong kami pelait ka por ka ba koridor ka jong pi ha kane ka por bat nga ban shashkor ban pediang ina khubor bakan long ga jingkar khu haga jing em ga jong pi kilong pa haga jing em jong pi kilong kami ngangej u belai u don ring kat lembat pi haga jaka ka ba pi don ngangej ba mun sim khoj u belai u pen slap ya pi u pen shait bori pi u kershan bori pi haga jaka ka ba pi don te shua bangin poi ka ne ka khubor ngap diang it ngap diang sngo bai pi kilong pa kilong kami ki kon samla uwai puai baro ki ba snap ki ba shashkor ba priang ni ka khubor daga jing it ka jong jis daga jing it ka jo belai ka ba nga priang it nga priang sngo bhai pi ha ka ni ka por ka ba kenta ha ka kerteng ka ba thiang bat ka ba em ka badan ka bor ka jong try jong long Jesus Christ nga ai ku belai pi kilong pa nga ai ku belai i pi kilong kami nga ai ku belai pi ki paralok para jor ki para marjan ki para bangai yo wai puai baro hakan ka kerteng ka ba em bat ka badan ka bor ka jong try jingi bolong Jesus Christ tongin ya poi ka benta ban shashkor ban yo snyao ban pediang ro ini ka khubor hakan ka por ka bekenta ngayo weri pi bat nga kentu pi tungin ya pen krab yala ka jong ki plamen sim ki jongi bangin kan show ki ai ba kanja men sim ke bangin kan show ika ktien ka joblay ha ki plamen sim ki jonga ki jong pi ko manenga ong pi ka khubor nga wan ruang ani ka por na ka banta jong pi ki long pa na ka banta jong pi ki long kami ha ka ni ka por ka bakenta ko ki long pa ha ka no ka jaka ka ba pidon but hang no fidon nga don ban ong ye pi ha ka ni ka por ka bakenta namar ki ba bun ki long kami ki ba pha duai bat ki ba tho message ki ba pha message ki ba pha duai kabangayo i kalong ba ki yam ki ja umat ki ktang mensim ki ja umat ki ktang mensim ki jinjar ki snyosi kim yo thia kim yo dam shu kim tip shu ban bam kim nang ban le ai shu ka daw kalong ba ki snyosi ba ulok ule ben yake u isi yake nga ong ye pi ko ki long pa la don na pedeng jong pi ki long pa pi im ka gm ka badi kiat pi tip ba ka gm ka pi im ka gm ka badi kiat pi penjot ye la de pi penjot ye la de ka gm jong pi ka de ka ba koridor shisha u blai u bu ye pi ublay uthaw ye pi ublay penlong ye pi
haka dur ka jong ye ka baka buram jong belai kan long haka jing ka jong pi hanrai unu soitan bade upun shoy ye pi ban dikiat upun shoy ye pi ban penjot ye diga jing ka ba koridor ka jong pi haka ni ka por pius nga ong pi kala ka bamon ye no ye ka ni ka jing ka ba jot phadiap ne kinji jong soitan pen im ye la di ko long ka ba la don na pleng jong pi ki long ka ba pi le ben ye ka lok ka jong pi isi ye ka lok ka jong pi isi ye ka lok ka jong pi le ben ye ka lok ka jong pi nyo ben ye ka lok ka jong pi ha ka ne ka por ke be kan nga don ban ong ye pi wat le ben ye ka lok ka jong pi wat isi ye ka lok ka jong pi wat le ben wat isi wat nyo ben ye ka lok ka jong pi ko ke long ka ba wat ju le e ka bam dai pila don ka kerdan long ka ba pila don ha kata ka nam long ka ba pi kup e kata ka buram long ka ba na ong ye pi wat le e ka bam dai wat le pop wat le ka no ka besnew wat le ka no ka persha yaw belai wat le ka no ka bam dai wat le ka no ka besnew wat le ka no ka batala wat le ka no ka bam dai haka ka por ka bekan tanga don ban ong ifi lada pi don kum kata ka jiyam pi isi ka lok ka jong pi pim i ye ka lok ka jong pi nyaw ben ye ka lok ka jong pi ko long ka pa wat long kum kata to kalah ka bamut no kalah ka bamut no kalah ka bamut no kaloi lek yesuk bat ka lok ka jong pi lek pan map no bat kata ka lok ka pi la le beng na ong ye pi yiki khun ki jong pi ro wat e kun swat iki khun jong pi wat e rang li ki khun jong pi wat le ben iki khun jong pi wat nyo ben iki khun jong pi to lek shim ba ki long ki khun jong pi shara ye ki psa ye ki yalam ye ki hakalanti ke jong try ngakan tu ye pi bat nga ya wer pi ki long pa kam de shu ko por begini ya lek kai kam de shu ko por ba pin ya lenti bakla ka por kala de kaya kala de ban ya kalenti ke jong blai ban sha ka jingalam ka jong men sim khoi ban i yo try ban shakri yo try yalam ki khon jong pi yalam ka lok ka jong pi ban shakri yo try ban shakri yo blai ko ke long kami ngadon ban ong i pi ka ni ka por ke bekenta ki don na pedeng jong pi ki long kami ki don ki long pa ki bawan ha presentan ki pa duai ki de ki briu ki bedi trok ki de ki briu ki bedi kian ki de ki briu bedi ganja ki de ki briu ki bayat auria ki awan shikurim shibata ki pa duai onda ulok ula kala ka bamot u e no e ka drok u e no e ka kiat u e no e ganja u e no ki kam auria u e no e ka besnew onda ula im ka jingem ka babaha kilong kapa onda kila im ka jingem ka babaha onda kila yat kalanti ka babaha onda kila kongo yo belai onda kila shakri yo try kalok bade kalek bahak yo lok kalok bade ka isi yo lok kalok bade ka nyoben yo lok kalok bade kalek ben yo lok penban baik kini kide ke jing tre jong soitan kini kide ke jing put thap jong soitan kini kide ke jing put thap jong soitan kolong kami ngadon ban ong ye fi ngadon ka jing kentu ye fi ka kamram jong pi kalong kami
ublay la bu ifi shibor bat ka ban long shibui usun rang ublay bu khat ar tali ki bor bat khat ar tali ki boy phi ka long kami burom yo lok trong phi nhiều co riu lok trong phi khen co riu lok trong phi pet ka nuksa ka long kami ka way ka Bible ka ang pet ka lok jong u Abraham kam shem ong ye ute kok pa ki khun kum no ka ong ye u pitip kan rat ka ong ye u balai ka ong kan rat mut ba ka buram ka khen kor ka nhiều kor ulok uba kordor ka ong kan rat ka it ulok jong ka tila don na pring pi kalong kami anda ukpa ki khun jong pi ula kala ka bamut ula im ka jingim ka babaha ula eno ka jingdi ubu ai u eno ki kam auria ula yai ha ka jingim ka ban shakriyo troy ban i jo blai ban singo bang ban puli khtin jo blai kolong kami pi de ban ai ban sim pi de ban penilen ti shushu pi de ban krishan shushu ka jing duai de man ta ju om de on la kala on la im ka jing em ba kin le mon kilong kami om de kum kata ka jing em ken mau ko kilong kapa wat le be ni ka lok ka jong pi kolong kami wat le be ni lok jong pi wat le be ni ki khon jong pi i ki khon jong pi i ka ing ka sam ka jong pi hagane ka por ke beketa nga ong ye pi nga kan tu ye pi kelong kapa nga kan tu ye pi kelong kami to yo api kene ka wai manang ban ya i nang ban ya i daba pialong ka wai ka jimot how pila yai arngot long kapa bat long kami pi de ban yai harikat ka jinga dei jimot sngap ngan puli ne ka ktien job lai la don bai bil hajan jong pi shimene de khot puli bakan long ka jingker khoi fi na kitab jong Amos lai lenong ka de khot ka balai ki kentien ba ongkum ne hato arngot kin ya yai arngot kin ya yai lamda kin ya dei jingmot kumno te kin ya yai hato arngot pidon kong pidon ulok koba kolong kopa pidon kalong pidon arngot how piyat arngot lamda piya dei jingmot ong pi kababhane ke basniu ne ladam ya dei jingmot kababhane ke basniu ne kede ke basniu lam de ya dei jingmot Henry habayai arngot pi long ki long kpa pi de ben i e kalok jong pi de ben sumari kalok ka jong pi de ben i e kalok jong pi de ben sumari kalok jong pi de ben nyau ko ri kalok jong pi de ben khain ko ri kalok ka jong pi de ben sharai kalok ka jong mod kene ka jing e ka wan ro shi ka ba ya de jing mod pi kilong kamiro pi i ju lok jong pi burom yu lok jong pi ken ko yu lok jong pi le ba yu lok jong pi shakri yu lok jong hawa pi shakri yu lok jong pi i yu lok jong hawa pi i yu lok jong u lok jong ru i ye pi ka wan ro no ban long ka wai ka jing mod hawa pi don arngot bat nga ong ye pi haba yai arngot lada ye dei jing mod kede ke basniu Henry haba yai arngot de ban yai kaju ka jing mod kaju ka jing mod kum no ba pila ban long kaju ka jing mod kum no ba pinya sno aka wai ka jing ya sno to jing mod kum no pin boy aka ta ban long ka wai ka ta ka jing sno to ka wai ka jing mod kum no bi la ban boy kata
ka jing ek kolong kpa i ya ka lok ka jong phi kolong kami i yo lok jong phi la dagi don ka ta ka jing ek la don ka jing ek markal yang kawan roh ka ju ka jingmon kawan roh ka jing ada jingmon ko kelong kpa ko kelong kami ki khon om dei ba phi shu yo ke de jing ai ke jong blai dengan ong ye phi kelong kpa phi kelong kami phi long kum uthernia ki khon jong phi ki long kum uksai ubud yo ternia kat sebau ternia ialah muksai ubud ki khon jong phi nga ong ye phi yalam ye ki hikai ye ki pen ilen ti ye ki kedeulen ti ye ki ke bakin yai kat kom ka ktien jong blai bakin ko ngo i ka ktien ke jong blai bakin i jika ketien ke jong trai jika bagian ang ban ya iru hagalan ti ke jong trai ko kelong kpa ko kelong kami pintai jika ying ka sam jong pi bat ki khon jong pi ko meneng ong da ka pialong ka wei ka jingmon ka wei ka jing ye upol hikaya ngai pi upol ukran yang ngai pi ki jing hikai ki ba koridor jong pol tungini puli kata Filipi ar la nong de khot ka ba ar ki kintin ki bang kum ne to pin pendap no ye ka jingkemen jonga ba pin yalong ka ju ka jingmut ki badan ka ju ka jing e ki ba shimen sim he ka ba ya dai jingmon kolong kpa ko kilong kami ngam baga ketin jom blai ka angkum ta to pin pendap no ye ka jingkemen ga jonga ba pin yalong ka ju ka jingmot ko kilong kpa ko kilong kami kapor kala deye pi ban pen sngom ha yo blai ban le e ka mun ka jong blai ban syakri yo try ban pen sngom ha yo blai ban imbar blai ban yai bar blai kidon kilong pha duai ngam nang shuban syakri yo try ngam nang shuban le ni man tau try ulok je nga ukhang nga le chi jing sen nga sha sho nga sha bam sha khang haulok ban khang ban le syakri yo try de tam usoitan ba pen shoi pi kolong kpa ban khang e kalok jong pi ban le syakri yo try kaktin ke job lai ko angkum ni to yo pi kan ka wai to yo pi ko kelong kpa to yo pi kelong kami ba pin ya long ka ju ka jingmot bandon ka ju ka jing e kai ka ta ka ju ka jing e kolong kpa pi hap i je ka lok ka jong pi long kami pi hap i ju lok jong pi ban long ka ju ka ta ka jing e ulok jong piu i je pi hap i ju lok jong pi kamut kawan roa ka ju ka jing e haba wan roa ka ju ka jing e pi don ka ju ka jing e mar kalian kapan poi kata kapan ya dai jingmot haba don kata ka ju ka jingmot haba ya dai jingmot ka don ka bor te ka don ka bor ki ba shitli ka don ka bor ka jinga teli ka don ka bor haka jinga teli haka balong shitli ka poi ka jing job laban job e ka jing duk laban job e ka jing e laban job e ka jing ele laban job nadong shadong haba don ka jinga teli haba don ka jinga dai jingmot ka poi ka thong ka jing job kata wa khatin job try da ba shimen sim to yo api ki long kpa bat long kami ban ya long shimen sia ban ya long shimen sia ban long kaju upol hikai kumne kolong kpa
Lada pi isi ya kalok ka jong pi isi ya ladi. Lada pi lek ben ya kalok ka jong pi lek ben ya ladi. Lada pi penjak berom ya kalok ka jong pi penjak berom ya ladi. Ushan rang uhap ik dekat donut ke basisai kalok. Ushan rang uhap ik dekat donut ke basisha ya kalok. Kaken thay hap khen kor hap nyau kor da kata jing em ke ba ai kilut pan syakri ulam pendap la ka jong ka kamram ka ain ka jong belai pek hawa pidon ka lok hawa pidon ulok pendap ya ka kamram la jong kat kom ka ain ka jong belai ushan rang hap ich shishai ka lok hap buram nyau kor ban ai ti la de ban syakri ulam buram kum kunran nga ong ipi on ipi along kum kata on ipi la poi kum kata pila ban te kai ka jong pi pila ban syakri ut like lo you try ki khon ki jong pi ro ki khon ki jong pi ro kini along kum ma phi kin long kum ma phi namar ki digi sembai pi bet ukuba pi ni od ukuba pi bet ujur pi ni od ujur kat kum sembai te ko kilong kapa ko kilong kami ngayo weri pi bat nga kan tui pi nga ong pi bet kum ne ki khon ki jong pi lam da pi nang ban hikai lam da pi nang ban yalam bakin omlong ki khon jong ga jingok kan ti jong try tengah ong ipi ai bagi khon ke jong pi ki khon ki jong bakin long kita ki khon ke jingok kan ti ke jong try Jesus Christ hallelujah yero try kum bagi san haka jinglong renyeng jong ki kin san haka jing tip yo try kum bagi san haka jinglong renyeng ka jong ki kin san haka ta jing em ka ban syakri yo try psai ki khon jong pi ngar ngap psai ki khon ki jong ngap psai ki khon jong met bat mun se ye ka met ye ka ne ka dong rong ngap psang ngap syarai ngap sumar ngap hikai hap penbek ye ka men sim jong kiro ngap psang ngap ai bam ke jimbam bakan jaman sim hakadok ke jingbam bagi hak tre da shit tre shitam kalang bangin ai kata ke jingbam bakan jadok Henry hakaman sim ro ngi hap ai di ke jingbam ke bakan jaman sim pet nga ong pi kene kadok la pi ai bam bhai kadok ki khon ju pi ki snat ki plong Henry ke man sim ro kaju la de pi ai bam ba ke jingbam ke bakan jaman sim ke khon jong pi ki khon jong pir ki snai ki plong ka jinglong bakan jaman sim ki san ka jinglong bakan jaman sim ki scam ka jinglong bakan jaman sim ki san ki he ki snai ki plong ka jinglong ka bakan jaman sim ha pi trai sitam ban ai ka jingbam ka bakan jaman sim kuma pi trai sitam ban ai bam me ka dok ha ka man sim jong kir pin trai sitam ban ai bam me ki kolong pa kolong kami wat le benye ki khon to i ki khon ki de ki men sim ki ba kordor ki de ki jing ai jong plai ki de ki jing kar kho ki jong try ki ne ka khubor ne ka por ka bekenta ngawan ra ban sama pedeng jong pi ki long pa wan ra ban sama pedeng jong pi ki long kami balai wan ka ne ka khubor namar ki babun ki long kami ki yam ki jau umat ki thang man sim ki jinjar man sim nam tau lok ki don ki long kemiro habala kalabumut ulong kupa habala kalabumut ulok jongki ula im ga jing im baba ula syakri utrai ki le ben penban ye ki keren ben penban ye ki isi penban ye hajaka bagian ai man sim hajaka bagian kershan ki isi penban
kolong kami wat long kum ta ken mau kelab mut na pai shok trai te ko ke long kpa ko ke long kami na do menta to yo api kene ke jinga dei jingmot ke jinga ie bani long kaju ke jinga ie to penlong ila di kolong kpa kolong kami ban long shimen simi ba pinang ban ya dei jingmot to ye ie long kpa shua bangan duai wat isi kalok jongpi wat le benye kalok jongpi wat nyaw benye kalok jongpi wat e kun swat e ki kun jongpi i eki kolong kamero i yo lok jongpi i deka ba shakri ai tilot yo lok to yo api ka jinga e on na pile adon ka jinga e hang ta kan wan ka jing kemen kan wan ka jing so hai nga sam jongpi nga kwa ban duai na menta jongpi la pi pediang ne ka por ka bekenta syong ga syong jongpi ngan duai na menta jongpi ki long pa ngan duai menta jongpi ki long kami dong ni duai try jisu yarap ni ki long pa ablai jonga isnai ki jisu be jonga Sengaus ai jisu ki yarap belai na dok mentah ko try un kelab mut kin kelab mut bakin om isi syu bakin om lek ben syu bakin om nyaw ben syu ikalok ka joki kin i ikalok ka joki kin nyaw kor kin khen kor ikalok ka joki atra jisu yarap ikilong pa bakin om e kun suhat bakin om e rangli bakin om leben ki kon ki jongki yarap iki ko try hakano kono ka jaka ka bakidon me tip yaki me yo iye ki yam ki jaw umat atrai jisu yarap iki blai jonga yarap iki long kami ko try jisu bakinang ban buram bakinang ban khenkor kinang ban nyokor kinang ban shakri de ka ba ai tilut na mataw lok jongki atrai jisu yarap ikini kelong kami yarap lam belai ikini kelong kami kana kana jaka ke bakidon singau sun ayake bat isnailam iki jisu karku ikini kelong kapa karku ikini kelong kami kana ke kanta nga krani ka jing sup nga krani ka jing ik nga krani ka jing de jing mot nga krani ka bakin long shimen semi haka kerteng jong jisu men tesong iki de ka jing karku iki belai jonga karku iki ko try kertem jisu ngapa amen ko kelong kapa ko kelong kami lara donna preng jongpi pimpat yasuk sikurim si batang jongpi to yasuk no to ya map no to yasuk no to ya map no bat to ya eat no to yo no ka wai ke jingmot to yo no shimen simi shakriyo try i yo try pensingaw bahayo blay oblen kerkui pi in sai kenduk hawai pat kapor kebangawan rai ke kubor hapdeng jong pi namta kuborom jong blay amen